Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kmie ki kpa jong ki Khynnah bapule Hashrong Public School Shillong ha kasni thoding kilalet banpan Jingshai na u director ka school education and literacy halor ka Madan Ïalehkai jong ka school kumban chukdo ya kate ka Madan dang shuda ban pli min ha ka khat sautrik ubnai jemang arhajar apunrio Henry namar ka jingbam yo sho ki Khynnah ban Ïalehkai ha kate ka jaka Ïalehkai uba toni jana ubadei ukpa jongki Khynnah bapuli ha kate ka school hadin ka jinge kendu ya u director ulayathu bakarai ka baki yo kalong banado ka singing kong banwan ki Khynnah school kinsa la ban Ïalehkai ha kate ka Madan ha ka sin ka baningkong shu uba nil wan khar uloong ba ka jingkren jongki Kmie ki kpa bat u director kalong ka ba seiso bat ki bu ka jingkermen bakin yo i ya uso ubabha Om bakan kut tang ha ka jingkren uloong bana kaliang u director ru ukwa ya ka ju bat bakloi bagi Khynnah bakin la ban yo Ïalehkai no ha ka tika Madan Henry na ka benta ka jingbit jingpenbiang iki Khynnah u director ula kenturu ya ka tenrai group ka bapet ya ka tika Madan kan penbiang ya ki juti ban phong ha ka por Ïalehkai bol uba Joel Mauro u dekhot jong ka tenrai group ulayathu bakila shimwa ya ka tika Madan shi postnem bat penpau bakum ki dekhot ki kwa ki kam bakin ya bet ya renti Jingshai kami, which is a good thing. Hadap mangila ya keren. Ke issue jong ketika futsal we try to solve. We have come to amicable solution kepada agreement kepada orang. Ba ngila dan kata agreement in long ni dang ni orang maybe later on isa kam penbenia kan ya ba. Hakijing trilang ba kanika Tenrai Sports Academy kita buat school hamdam buka school ketika prime bahkan penbiang period ba kin yo kin Ïalehkai hente tingilai kren kita ba kate kamdei kata ka nilai ong rumo ba ngin pa ya tho an de ba kan dei ba kan ni school activities according to RTE kadi bande we need a playground not ba kan sila futsal dan makidan ki khon ki ba menta tekin consider futsal so ni hadin ong ba kedan ki activity ba kita di school do ngin saya chok kata ba kan yo penan kamba we hope dan agreement by Monday that we are expecting a good thing. Ba ngin saya yo pinse i Khynnah hiban Ïalehkai for the first time, let's say aban long official kan ngado Monday. It's a good thing thanks to kita ki promoters, thanks to the director hiban Ïalehkai sutho but ru namtakan di school ka ba kamtam ka responsibility ka bala shop ka ban chok out ka plan kuno ban schedule pa kan gitu ka routine namta kini ki students kata kini ki ya dan minyak te ka overall meeting te kalong somehow productive te ngilai kendo kita ki brio jong ka basyam ya kati futsal te ka as of now te ka biang ki petang ba ngape yo ya ka bansawan kan kalong mentang itu orang wa kalau biang ke kami ham tapi kalau positif ke meeting overall te kalau positif kata te ada assurance mi yo na director ilong very open and welcome te biang setengah kalau ta and sungo i director itu kita kata long ke kapan kai ke panggilan green ni te pakai ke bansa ka uso bami nakani ka meeting tingin sa page kan ikipor ini snam ki banai ban ni asal now it's okay te main kadai ngide bin uso bami dem dai nama ladang isu ukut tang ki jingkren te tang walong ni bang tang ketien te long kan dau so ulang haju sajo long dem dai ulang sajo ki peha ki kum director meneru la kubure kata oh yang ba ila isu sunai mo ila in mari ya lenti nang ni te man ka sing ya ni office ni dia mi la kwa do ka quick solution ni kata ban ong nak ban yo Ïalehkai nak hang ni po nak bikin yo Ïalehkai PE ke hang ni tingin pe ngalong no rei ya ke ke ba menchwa te tongin haban consider ke ba menchwa te menta kan ni shani khmadam ingin pe kin kalong no namang asap now kalong positive meeting sir ila assure kata ma assurance te kadai ni sir ba insya bahkan long hot kindan kita ki pakadi ke futsal kindan kita ki restrictions kum ki futsal shoes kadai ke safety issue la batai we ni ki promoter ni ni iru la batai ba tingin nak suto ba kadai ke safety issue ru ban chupong lagi
sneakers eru kidan kira bantai eru laban sau ila batai pha itip hai tu promoter jo kan ya te tang ni kan तो हमने तो हमारा बना के लास्ट टाइम like TP on bakal dan kerja ni IY jadi dia boleh gini TP on bakal dan kerja ni business tiga itu Jingshai lo kata apa ka Jingshai ka long ta ba as of now nei ngim pat yo ya ka MOU ting happen file RTI kumong i sir RTI ti fitip hi profit nem dei te ke lading yo MOU ting satip ke dei mentati sir berju ada klim tu ma yong dilap file ka RTI ingin dengi kwa ingin file lagi dengi suri ban file ingin file kata nem dei ka MOU kan sebetai ke dei ke jadi belum mereka kemudian timpak yo ke point sebenarnya timpak yo JTB em ka jingtip ngala su kila assure ngi promoter ba fi ngi habang iwan hang ni nai bang iwan ngi kwa ai kate bang ki kena sejak school jingi kini Ïalehkai tai tangka ta kamen di sai la assurance kata dingin pek ni khmat nei ben chulong bangin long stumbling block man kapor mlong he nam kwa long stumbling block tan ai mo jan thot ma man kapor keteng kasi ngin pek kin nang ni smat kalong te ngi jagi kuat ka MOU ngi file ati ai nem dai kata ketiga tu Kmie ki habe ban ada ai ati ada apa ya ka tung kai te kata he ketiga Te hatu pimi iba ba le si ka kamla dei ba kin dan kata ka jing perkat no basdang hasya ba kin snai kan ni ba le si mentap i along ka jing ha ketiga ta ni kedai pa ni ini director i batai boy taki goals ki objectives ni tong ngi accept him tengi ko kita kilong so ni hadian ki kami siam kata ka outcome kin ka ba kumi ong mi namam ngi imtip ka future iong mi ba ngalong positive ka pa long kumta ba kan ni ka jingle kan ya rapila ti menta ngarong imtip ka kan long ni am kumta ngi haban speculate kin tengi ringi wan ba ngi imtip ka future ni am long kan ya namam ngi chu ti brio ti menta ngai itu mencuba tinggi mitu kita ki promoter tentang na itu tinggi ngai ba ki promoter kita ki promoter ki ba sime kata sir in fulfill kan kata ka kan ka aspiration jongi matane ke bang agree bo ha ngam ko ban long stumbling block ngaru pa new parents ngim tan por ban long stumbling block tabangi ko ba main thing ka dei ba ki kena jongi ki Ïalehkai tang kata de maybe ha future kalong sha bang isa Kmie siapa tahu sok bahan. Dia who knows I don't know. Ngim tem. Dia lada kalong otherwise su ngim tem nobody knows. Nobody can predict kalong kumdo. Kalaban pa kalaban senior. Tang kata. ti kemudian mental ayo ban le kai Ken hab na school ki haban penbiang ya ka rutin kan. Kumdo kan le. Nama ba mentah kadan taka haban pengki safety shoes kin okay safety shoes man. Ki social shoes. Kalong safety shoes kata hab chok out chok plan na school bikin lagu Okey, dia apa ni bukan ni baik. Last time saya ngakit like PE ke jekan dengan director. Dia orang buat kita warak kan. Nak kena tu PP tu yang memang malam tu bantu orang tanya bentar. baik kan dia ngaung kumong ai finai kadi kata ka bai ngi di brio ngi sir predict bakan bah dengan pai kan ada in that future bakan bah em mar ngaru yo ngadang onga em kan sasniu de yo ka bah pat kan ong kumdo nem dai Kan PP dia nak PP tu semua. nga hap up mla berjuang ampiang nam pedang apa ke ngapai kini ke result nem dai bentar ngapai yang result nomor bakam dai ka proses ke batang si sini nak sini ni so tu apa nanti dari bentar dengan orang ngaru ba em kan sesniu ba jam yang amtip ya ta mamla predict tam di ke future kapan sawan dengi kampur imdi play imdi Dia pun pergi safety. Mana pun yang kilaong ban ban ki nga ngila ries mo kidon ki nak beduk ni kimla beti tak kesal shoes nga la ta okey idan bala ki ong kin bimbang maki ni sanya kan ka jing ong joki lada ki break te ki ha ban ki kri maki ngiru ha ban yang biang ki break kata emde Uang ban yo kita kena kin Ïalehkai no ki Ïalehkai ba kin yo ta ka yuru Lada direktor unsukular tang ban penhuni pi mental ada kampur long kai kesenjam jong pi pin kimi pa em no da kam long kum ta ting ha bi ki biang kan dem dei ka to ka long logical ta dum ben biang tham ki kan so simple as that name Naga SPS Jingshai Group, and we're the ones who have built the ground on a lease for 10 years. And recently, with regards to the rockers that's happened,
ngila ko ahi ban penbet na basdang nomor baka whole focus jungi bagi Chinai te Madan kalong ba ni ko ahi Khynnah ngi argument toy. And from the start of the MOU ngila don hiba ngila bu ko ga kendon kolong ba. We want to be flexible with the timings when I go school. And I think all of this kaditang ka jing bakla jing bompa is too, and kidan ke kiba ni hap penbet mata tingi penbet hi ndai na do pasdang hi kadishna jing te Madan ban ba kalong Khynnah school ngi argument toy. Ting Madan thani rabon ong nomor ba ngila solve the problem hate jrong, and kumbaki mi pam tan kila pen ke bagi ki ko ba jing percaya ngila percaya ki. And at the same time ni ko ahiru bakanya cek mat jika kam jungiru, and we are for football, and we want to make sure that this continues. Kini kipor kita ada pilihan nama kini kita lagi kini kita ada mau ki impai kata ka isusi ba Khynnah kami asyik banyak kain teh kelak pensangi pat kai kata ka daw ba bilang ki banyak kain kita Khynnah. Okay, so haga baydai bagani pa ngila ay ka full approval ng school, and the school is responsible ban Chinai kini routines mo ki Khynnah ban lakai no nyo buje ulai buje dengi kum ki kinong Chinai kre Madan tengim dadon than hi bang ong namar ba ngimla ban ong ka school kum no bakan ran ya ka program jong ki, but ngila ay accessibility no nyo ulai buje. But there's nothing else from us, let's be very honest, and we're very open-minded, and we really want to make sure the football takes over. With the World Cup fever going on, we want to make sure that at least kids get a chance to play the game as well. So let's hope for the best, and we're very positive, and at the same time kai ka bangi ong ni ko ahi ban and kai ka bangin leru, I hope akan long ka jumantoy boro mo. Anything else? Jadi kalian bukti yang beri bagi berbincang dengan apa beri protection di long safety kita Ïalehkai na. Apa di bentang Ïalehkai. Usually no. It'll be a butter system. Kishim ko juti. Let's say size 2. Ki aish potong ka dale pai juti ni pun pai yang besar. So ni squat amalong kan long safety yang ni ba industry kita Madan ba dia kata kita ki juti mengenong kumno tombalong ni ko ada kata hin dai Khynnah will be free of charge, but we would suggest everyone to have their own pairs of shoes in terms of safety and hygiene as well.